Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India. Minta kalami ha ka jinglong batmai. Ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking. But ya ki jing tip bakam bnia. One shaka Frank Motors light ko ringi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar. Not hinyo khanda hinyo lai. Ka kanhon yelekai football na pendeng umyong Mairang ka 7 United Sports Social and Cultural Club. Kalayo banra ya kanam la do ha ka final jong ka lumpung yelekai football Super Division League Football Tournament 2023 balapanyay da ka pendeng umyong District Sports Association hadien bakalala ban penlim ya ka lumsok klur da lai lakaway ha ka jingi shoot tiebreaker bat yokur sendan ya ka song pisa ka basan po hajar tengka kat ba ka lumsok klur kalayok pediang ya ka song pisa ka balai po hajar tengka. Dagane ka jingjob ka 7 United ka balayok ban mikmat ya ka district sya ka Meghalaya State League House Nem Arjar Arfuar. Menta kan yok biang ban lek ya shimenta ha ka tay ka lempung yelek kai football hapo ka jela. La sakhilang ya ka jingilek kai final ha ka ni ka sngi da u president jong ka Meghalaya Football Association. Uba Hamletson Doling Ubala Kularru ban penyo ambulance yaga pendeng umyong District Sports Association hakmat ki hajar ngut ki pajba nongwan pekkai. Yaga nam best goalkeeper hagani ka tournament la yo dau Alfer Kurba naga maupan ain. Yaga nam top scorer la yo dau Marshai Bok Lang Karsentiu naga maupan ain. Ubala yo ban tap cut our goal. Yaga nam player of the tournament la yo dau Ricky Bart Rintathiang naga lumsok klor kat ba yaga nam best discipline team la yo daga maupan ain. Habis ko masuk na itong Pang baru ban congratulate ya ka pendek yung district sport association kebala ban pilihan bet PRT ya ka sport division football joki ban payro ka final. Bagapar pada ikut Pang ni ya ka association Kaprong kaway na ka associate member jo ka Meghalaya Football Association. Bakalong kaway na ki association kablong aktif. Bat ka basyang kinapa. Kumno pagkantiyo iya ka football adi ka blong kahan ka jongpi. Di manin mayo apa di keren ba di secretary ba resin ng kay kisindam kam jongpi yang kum ka association. Di ngalay kan ba ki om namar ba kadai ka association ba pinya ikilik ba per. Di wala dala ban yo ya kaway ka ambulance. Namta kesian dalam kesengaram. Tetapi yang juga adalah kurang. Bang Asyamkia, bangan sepelio. Namun besar ya kawai ambulans namta kapten umyong District Sports Association. Ini dan pesan ya Kusma. Kani ka competition mentau senam sisa hamlong very competitive apa yang ki team baro hi ba kar kumpenya ladu ka ki association ladu ki referee ladu ki members baro adu ki team hi ba ki dan discipline ma takra kani kalau dai gawe ka scene ka dikong bahkan ra ya kani ka district ki jongi hi baro bat khamtam ru ma namta gini ki team hi baro ki balai shimenta kani ki din kan pum hoi kumbaong ma pi ki jingile ka hi ka dan be ki jingram ki jingjok kum ka team hi ha ban pedang ila tristom ila work according to the plan andre sometime players teng apa deng ka pressure ke game apa deng jele kai oi kiyo ki chance kini kita ban create ki teng ki best ki chance ma di end oi pi penalty teng hapan ma believe kata ka bok ana sip si ndeng ka bok ana sip ka confident jong player man le kumno ba ha ka training la le ba andre an koi pat ha ka ski dan ke pressure kena tak yakin re kim lala re nak kalian jong ai coaching la kerani player hing I sim bagi dia bendu jingkerman hang je lek kai hi lek kai ba hak football hi we don't come with fans without fans is nothing adu ki barit adu kilong kming i ma akan di area you support haya ka football tengi kming lenti hi rumah ka way ga dai bi shwa na ki organizer ka bakila shimkia ban penya penitnat ya karukum ha kata karukum ka itnat ha ka ba ki pai ba ki ihun ke to hoi ki dan ki jingtuna ni te ma tin na kalian ki free si ki na ban ki jingramar hoi ki pai ba ki supet ki jingtuna andre bun si pat
ki free ru kam de ke we ka kam ka ba suk nam tai joki ma henry ki gini baro pat ba kani ka lik la ya hingai i ba ki pai ba sya ki ai ting kershan ni kani ka lik tagi expect hima mala sim snam ru kanang khamba ji show ki tim baro ru kumang ju yo so hi ba ki lanang ma panang wanra ya sibun ki players ba kunju ki tim lanang ya sim ta te ga ex ma te nak yang jonga ku ku chi skongu ki pai da ma lawan kershan ne wat i ba persya ru ma don lang ka pen kata ka game the beautiful game apo kani ka league hi baro ka we ina kira ni jujuna hi te hakini ki area ki thangi jongi te du menta tinang i bobon hi de tang ki jujuna na hoy we have different type of players ma we have also good quality of the players kini ki area ki jongi andre ka ba don come back i bang don come facilities ka fast ke David ka ground we need a good coach ali sa menum ki coach balang very qualified ben yo ai a good training tamar nga pet hi players ni ki don sab ha tamar very less pa ka i ba ka jingduna joki de technique tang we ka long ba ngi don kam pelila peliti ki katalong bangkai ang takalenti ba biang ba kinyo ya kita ki facility we ka de hi ka ground hoy kani ka ground ngi pet ya menta hi ka de ka ba biang ya menta ki area jongi andre abang ipai pa ki we district si wat apo mo aja ka padeng ki jongi silong baro ki ka babon hi ki ka ya to tegi expect mo mangi la subna hi nang ni nang te ba kani ka madan ka sayo top tegi kerman hi kata ba nga sukmen long mo kamta menu snam bagi dan ki top 4 ki team bagi dan qualified coach kata kalau Allah lupa ka we ka rak lupa yang ni man haki tu por ba miswa coach ki Allah qualified kim yo la haban mi ku ma ki dikiran sah te kum kani ka por nga ngai ba ki brio baro ba kum ju player su ki de so thun ok nang ni smat ba ka proper training proper coach i don kam ha haki di area te nak liang jonga hi nga chu songo ka kublai ru i ki no penyat jong PDSA ki bala penyat hai kani ka tournament i sya ka tournament le se ka la bonglong le se ka le se la bonglong la ka we ni ki league bala kham ba na pada gidi district jogi baro khalateli last year ngalong kum assistant coach Andre mentang ngalong kum head coach oi ki jing ki dan nadu basdang ke practice de Henry ngapun pau jing sungu iki players ba nagawe tayo siya gawe tayo kadan ki improvement ka for practice de kum ju ru kila translate itu ka jingi practice ha ka game nawe ka game siya gawe ka game kinang improve na ka for siya ka for de ngapun pau jing sungu siya blame maro ai ki jing start ki players makin la ban nilai kai makin la ban follow ka philosophy ka bangi ni persang ban ya penengkam hani ka league hani ka snem ka bamenta hoi habangi page igani ka madan nujur kimaran hani ka thain adong ka thain ka jungi lade ka wain kimaran ka khmat khambhatam henre bani nujur but kiwe an san from Shillong te kimaran hapo Shillong la abun kimaran bola khambha ki babun ki khna ka layo bani lai ka kitaf te dayo lai ka kitaf ki khna ki khamla ban perform shu te wala ka taru ki khna jungi ni I ka sap ba maki ki dan kila ban perform ha ki kimaran ka bani ni dan te habire facilities tingi kerpat mo kumki coaches ni kerpat bala da kalong bala kumka government ru kan pai khmat mo shaki association bakin yarap ban ai ki maran ki bakambiang baknang bakunno ka performance ki khna kinang la ban pen I shu ta kasap bang ki gidan nomor kasap lada kasudan tang kasap nyo ki maran ki bakambiang ka kham hiru I khna ru bakin yele kai bha tigidan kam menele kai hakimadan banyo practice ru hakimadan ba kambha ni klempoi syakathong habire ba MSL kan ko barang shudap andre nyuan baar ka group bangidan lang bat ka Shillong Lajong ka badai ka top football club habire bat kan ni ka dong ka thain ka jela ka Meghalaya tingi sorong ya ki players ru bakila on perform ki poi ban poi keran ka baar ringkat bat ki teams ka kham e ka MSL Andre kila ban perform wala kataru ni kerpat sa simpat maka madan hi kade ka way niki elements mo ka kimat ke ba kenang ba kumno ki kena banilai kai bha shu ban ia perform ban ia pen I kisap ha ka MSL midan kam kita ki madan ru ban yo ha thain ga jungi ki madan ko be day bat kitu ki madan penon kam ha ka MSL ka Penimyong District Association ke jungi ka klanang kiu na kapor si kapor kalong kajing ai mensim yingi kum ki team su baro habi I baka association ka simkhia habi de bak kani ka benta om ban su pendep tang ban pendep rukom te kalong kajing ai mensim yingi ki team su baro kenang bakun nung la ban long discipline su kata kapor
ban hai but iki kendon ba ka association kelale ban ngi kalong disiplin di ka penong disiplin ru iki tim separo dengan kermen banang nish khamar ru ka association kanang la ban trei bha su nang pen bha su iki ba kilala mentah di kalong ke jingger khu ye ngilang baro bat kham tam ru ikadong ka thain ka jungi ba kumno nang la ban kendak igini ki league tournament apok la ka jong ka thain kham bha su hani ki sinem ki banwan